UMDC ka mahoti constituency ba Charles Marngar menta ka sengi ulalet banjengo ia ka senong retiang ka bahap po ka mahoti constituency katay ka senong retiang kadai ka balangat haka jingsha khangdam hai kini kitayo baladam na kadaw ka jingyo positive covid khat khandai jongki katu kat ne kilong ying na kaliang uteu UMDC haba ai jingkran shakilat patai khubor ula ai ka jingiro ikinong yelam senong bat kumju ikipai ba nong song senong jong katay ka senong namar ka jing simkhia ba ka jing tresitom ka jongki menta lala ban khanglat ya ka jing saphriang jong khanyang jingpang covid khat khandai shaki wei pat kilong ying ki ba ha katay ka senong baula airu ka jingiro ka bakham kerpang ya kitay gi long ying gi blayo ya ka positive covid khat khandai bakila kloi ban ai ka jinge trelang bagi bor penya snong ha ka ba kila ko ngu bat bot renti ya ki jing tha jong dorbar snong bat kumju daga bakila bot renti ya ki kendon balabu daga sarkar lengba ka tanat ka koi ka khia ki balong ki ikhtiar ban yada bat ban rat dingkhong yu khnyang jingpang covid khat khandai na ka imlang ka salang bar shushu ula kenturu iki paiba nongsong snong jong kama hoti constituency hi borok away bar kumju jong ka district baka jilla hi borok away bakim dei ban kensting lane le bamsalia yong neu khnyang jingpang handrei de ban simkhya daga ban fikir bhai lade bar ban airu ka jingi trailang ka barenti bat ki bor penia snong bar kumju bat ki bor ki badai pe ka koi ka khya ha ka district hi borok away tat hadu menta ki bayo positive na ka te ka snong ki laduna bha ha ka ba bon ki long yeng ki layo ka jingkwa jingkhya bat ki don satang kat to kat ningut ki badang don hapo ka jingsa pen kerpang yelade ki ban salai no hakini ki khendiap sngi na ka te ka jingsa pen kerpang yelade na ki jaka balabu de ki bor penya snong mentang idon kumne don hakini ki snong hartiang nu surok morong jongi hakini ki khendiap sngi ki tayo menta borok sibana man ka sngi ngiya ki snong hapo ka konsensi te kwa banong i khendiap hage bai dei bat kene ka klam covid-19 kumbolong mentahi haunu surok morong jongi hangni tang artli ki snong ki bala sakta ki bala kham sakta oi ki don ki wei ki snong kom hanong songo ham ke ndai ki bala kham sakta hi kede ki snong tiang hangni bat molong kong ni kede ki artli ki snong singa kwa ban kren hangni na ka banta ki pai ba no snong jong ko konsensi mo ti bro ko swa ba ngin ye kendo i ki chenge ngam kwa ba ki nong snong ki jongi kin ye kendo i ki chenge belenga ongkum ta namar ba pi ha ka jinglong jingman hakar kom nget ke jongi u khasi ngi don sibun ki jingai ki don ki baong ba ka khlam yu kata hadu menta ti ki don ki ba septing sibo palat ro ti pi ka ne ke jing don lang jong boro arliang ki bangai bat ki bangai ka pan mi ki jing kluma ten rei tang ka wei nga skwa banong ne ka long ba lada nakaliang jong ki snong ki nong song snong jongi ngim sem khia kan bu ki jinge ngan poi su ka poin ka bangamot banong na sung tamat bandan hang ne snong tiang ni ka snong tiang ni ka long ka wei ka nuksa na ka menta ki wei ki snong marsenja masendan ki bayo positif kinong elam snong kilai ban kendo itu kinong ye yong ba pihak ban song ban pen kerpang ye lebe ki long yeng ba ple ka jingduk ka jingkerdo ki kran ki ong ba langi song mangin ngin yo ba de ba song tenat ka long ba ka snor tiang ne ka ong ba ngin ai mangi ka jing ba habadan sawyeng san yeng ki ba positif ni so tho ba ka snong ka dangla de nakaliang ka snong ki ong ngin pembiang mangi de ba song tenat ka long ba kaso ban ai khublai gerpang ya kene ke snong ni yaru rang ba snong ki nongkit kam snong ki khat jongani ke covid management committee ki bala sim khia ki pen bana snong ki ong ye ki pai ba nong snong so bahaban ye sailam bangin yarap ikini ki long ye de nakaliang jong ki nong snong ru baro ki la esai ki loj kala mi sibon ke pisa bat mde tang ke pisa ki don ki monra do khau ki don ki monra do jur nakaliang jonga hai jingerap ibret ilong tang jing a ibret henrei nga yu i baka bone ke jingerap kadai paramaki prasno tika eke bomot ban ong ni kolong bala dadang don saw yeng lan san yeng kiba ngilabu yeki ban pen kerpang kadang suk yang i ban te laka nai up adu ba kinabon ki positive cases kenang ba ke jing sapriang jong ne knyang jing pang kanam pursta
Tika ni kadai ka nuksa nam ta ki wei ki nong song snong. Ki long yeng haba ki shong pan kerpang ki don kam ki jing bam ki shong si pau singi khat san sing na e ki nyo jing bam. Tika snong borok ko wei nga so thu ba kan nam dan jing e ban yarap lam. Te dei na kata kadau nga ai ki gini kubor sa borok ki nong song snong hapo ka konsuensi. Pikir lupa na do mata pen krek lupa. Kenang ba kini ki jing e ki nam ja. Balai nga ongum ta na mar ba ki don ki snong ki jongi. Hapo ka konsuensi. Ki bahap mentah ka containment so. Ki bana snong kim yo su ban mi. Ki bana baru kim yo su ban rong. Te kan ne gade ki jing e. Ngam kwa ba ki snong ki jongi hapo ka konsuensi kin mat e kini ki jing e. Te namar kata ka bahabangin pen krek ban perkhat lupa kenang bangin nomat e ki jing e. Hoi ngim la ban len kum bala ong mane sakmat. Ki don ki breu ki bom nget ki persang ban sai la. Ki don ki breu ki banget se ba palat ro. Kata ka de ke jing long breu ko jong. Tin rei ka ba kong san hi ka long ba ngin pen kre. Ngin ya trailang ka snong ki nong song snong nang ba ngin lai na ka ni ke jing e. Kata ka de ka ba bentang kong san e ka kwa ban ai ko kubor saboro ki nong song snong hapo mau ti konferensi ha ka dong ri bo ki jong ban nganget kan long kan nuk saru. Na ka menta ki wei ki snong ki badon hapo ke jala ka ba i ki jong. Kum ke snong hi brak wei ni doni ke jing seu lungo ki doni ki bakeli haba ngilet aying joki ong ba pi hab ban syong pen kerpang lade namar ba ki ki primary contact jong ni positive case ka jubab ka bangio niki kalong ba ngin syong ngin kongo epi tang ba pihak ban penbiang ya ka bam ke jongi ki tengi ya thu nang nong yo ta ka bam jupi haba pa syong te de ma pi ban ai ka bam yangi kata ka de ka jubab ka bayo nang ni ki ying kiba hab ban syong pen kerpang lade tenang ta ka daw ki ong haba pimdan te balai pi pa syong ngi ong ba kane ka de ka protokol jong sarkar ka ba wan ye nadu na jrong ngi de tang sunong kinong ye thu ipi andai ka direction ni kawan na sarkar ba pihak ban syong kerpang tigong pan na sarkar ayangi ki ong kumta tengi pan ngi thu ba nakaliang ka sarkar kam don ni e gejingiram hadu menta ka syong hi api bat ka syong hi hangi snong nakata ka daw pihak ban pen kungu ilade ban syong haying kat ka bangila ya menta sipor ngin penbiang hi nakaliang jong snong de nakta ka daw ba ki halor jong de ka jingkeli jong ki paj ba ngakwa ban ong hak bede sarkar haba ka pha ban le ki contact tracing baro haba ka ong yangi ka dabar snong pi pej bah ong yiki tu kilong yeng bakin syong kinsa tel da ki ong sim bat kane le kata tekan jam yangi da ki ong ba beri snong rum lilai da ki wan ki jingrap ngim ong 100% dar long tang 50% dan 40% ru kala yarap sibun yangi kinong snong tenang ni subhaban pen priang lem kini kubur ba malu malang ya sngawi ba po kini ki sising asingi ba kan sadon ni jingrap menta dang khore ban yarap ki bayap kila nang yap ki bapang kila nang pang ki besyam jenjar kila nang syam jenjar menta nang sedang khore tip hadu lano nginyo kita ki jingrap ki bakum kita te nagaliang kasnong ni ai ka jing khublei ka bakerpang ya ki riu simet asnong atau ki longying ki longsem hadin bangila pen banapaj ba bangin ya no kelut ban ai ban yarap chini ki longying ki blasya ban syong pen kerpang kila no dak mensim ka jing sngo khia dak mensim ka jing sngo kit khia ka kam ya kisnong ka thau kila no kat ka bagila dak kapisa bat dau khau dak ki jhur dak siap barok unta tingi ai khublei kerpang ru yo MDC jongi ban ladu kasni ke basdang ke ba yo ikne khubor ula poi dala ke jong ka map ke jong ni